Kubli perlog ban ngapre subah bang pisa sin pat syaka ni YouTube channel ka jing pentemai. Perlog ina ada bani pulia ya ka hukum ke baning kong bat ka hukum ke baar. Ban mentang ina pat ke ka hukum ke balai ka ong. Te syua bang sedang tu pedam clear ka jing duai. Au blei ka pa jing ba baning long bu khoi ka teng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka man ka jong me hak khandau kumba ha baning. Ngai kublei try kan ra ki baro ki bamla le ka chim ka jongi ba mela ai ngi ka met ka bakoi bakia mela dari suma ka ni jimba misau jipang distom jahingi. Jisub ejeng hani kleman ngai kublei ro try sub ejeng ba mela doran kalang bat ngi hakade ka po try sub ejeng bangin la ban wan ban puli ka ktin ka jong me jisub ejeng hani kleman ni kwa ba mso ha ban doran kalang bat ngi ba ai ka jing na ka just start ka just to champang khnang bangin la try sub ejeng ban su tho ek ktin ka jong me ba padan kam ki jilong chim chi ba mala si kan bangin em ha ka ni prithai ba pop jisub ejeng hani kleman ngadwai so ba doran kalang try sub ejeng si ba sa chim jing ngim tep ka ek ban ja ka ek ban long ha ke ni singi ba khadu tras be junga rengi tep ba me ne dor kalang bat ngi namba kata tras be junga to ma ki pop ken kang jongi ki bang jip si be ma si po jim jingin be ni barong i pani ke dam tan jisu amen te parlok to ni phai ka bible shaw exodus kalong ka ba arport khar ba nyo menom ong thala ya ka kyrteng U Trai U Blei jong me na ba U Trai on pen ksan ya u ba ong thala ya ka kyrteng jong u te parlo hangning lai i ba U Blei u ong ba menom ong thala ka kyrteng U Trai U Blei jong me ba ngi lai i ru hangni ba U Blei ong ba on pen ksan ya no ru u ba ong thala ya ka kyrteng ka jong u ni baro parlo e jong ngi tip balada ngimbu ya gi ni kshpo hukum kata kamot bangi la le pop ba habangi la le pop ka bainong jong pop ka de ka jing yap parlo be jonga to ngi ne pait bha ba ngi ne perkhat bha kan de ka por ka juk mata ka bangi ngi em ka de ba bon sien na preng jongi ngi ju padan kam thala ya kyrteng U Trai u jongi but bon sin ngi jong oh my god ablei jonga but bon sin ngi ju ong god promise bangan le ka ne ngan le ka tai bari kini baro ngi krenda ka shtur ka jongi parlok be e jonga haning i ka dan arban ta ba kawai ka de bangi kren bar kawai pat ka de ka jingle ka jongi bar kumno ngi de ban kren khnang bangin ong thala ya ka kyrteng U Trai U Blei u jongi namar ba ka kyrteng ka jong U Trai U Blei ka long ka bakrau bar parlok be e jonga bon sin ngi ju klet ya ka ne bar kham tam ha ka juk manta bon sin ngi ju pran kam ya ka ne ka ktin ka jong blei ko ong ba menom ong thala ya ka kyrteng U Trai U Blei jong me namba ba on pen ksan ya no ru u ba ong thala ya ka kyrteng U Trai U Blei bat kawai pat parlo be e jong ngi ne pet ba karukom le ka jongi tang ka ba shukran re bat ki jing le ru habangi ngi ong ngi re ki kristan ki ba bod yo kris ai bangin yat kum ba u ulayat habangi ngi ong bangin de ki kristan kum ba u jisu ulayat kum ba u kris ulayat kum tangi de ban yat ru namba ba bon ki ne pet yangi bat habagi pet yangi to ai bekin i ya u kris hapo jangi bat ngi de ban wat benia ba hapo jangi hatu udan shisha u kris bar hatu ngi yai kumba u yai parlong be jonga ta ai ba ka jing im ka jongi ru kan long thala khnang bakala ban ya ro pan ram ya ka kyrteng U Trai U Blei u jongi kolosai lai khan nyau ka ong ti ka e baro ka ba phile ha ka ktien la ne ha ka jingle to le ya baro ha ka kyrteng U Jisu u ba U Trai da ka ba aingu ya U Blei u bakpa da u hangning lai i parlong be jonga ka e ka ba ngile la ka ktien ne ha ki jingle kan long ka ba aingu ya U Blei U Trai u jongi tole ha ka kyrteng ka jong U Trai u jongi da ka ba ai ya ka jing aingu sha u te parlo be jonga to ina kan ma ba ka hukum ka balai ko ong ba men ong thala ya ka kyrteng U Trai U Blei u jong me na ba on pen ksan ya uno ba ong thala ya kyrteng ka jong u parlo be jonga kini ke hukum kilong ke badan kam ba ha ka je em ka jongi u bre ba menta na ba bangi i ba ka por shisha kala ya sha ki sngi ki ba khado ban ngi don kam shisha ban thamma ya la dia ban em ka jing em kumba u kris la ya ha kan ka parthai U Blei la ai ya kan ki shpo hukum khnang bakan long ka basuk yangi bangin pen khre ya la dia na ka mata ka baneng ka thamma ka khando ka thamma ka ba u la pen khre na ka mata ka jongi iwe pi we parlo be e jonga to in kan ma ki hukum baning kong hukum ka ba ar hukum ka balai ka balong ka badan kam ba ha ka jing em ka jongi ti to blin kut khui pi we bangin se ka do pyang pat ha ka we ka video bangin se puli pat ya ka hukum ka basau